jing siu da egin besai lagi jong gi kun gi ti da egin besai la ka jong ga yeng asam nriu tuli gi benai bikin num yo tulop kamlong ke ke ba ka basuk ya ki ban pentulun ya ka yeng asam ga jong ki ya ka jingwan ga jong yi menta ka singi hakani ga jaka kalong si benta ban ai mensir ya ki no hi kai asasi ki ba ya shong ban ya ki hakani ga jaka bat kum juru hadin mengilayo i ya ka jingkran jong education minister jong ka jela ka jongi nin gasngi ubla berngam berset ya ki no hi kai asasi bat kum juru ya ki managing committee ta ka boong bakhilet cha school sedang lane beteng biang ya ka kam ga jong pi balada phimlan ngin pen sange ya ka jing siu bat kum juru ngin pen sange ya ka jing ai ya ki grant sigi managing committee kani ka jing kran jong lakumen rembui kapen pau bo udai bu minister u bom so thu ya la ka jong ka kamram u ba rembui u laklet baka syuki ka ba mau syong menta kum education minister jong ka jela kum home minister jong ka jela kadi lembak ka jing nang jing start ka ba mau la yo lembak ki no hikai lem dadai bo la nang yu abkd abcd ban pas ka matrik ya ka class 12 ya ka graduation ka jong u ngam tharai bu ba lakmen rembui unlong u home minister lane education minister jong ka jela le si uklet balam dadai bo la don ka jing nang jing start ya ka bala ai lembak kini kino hikai ngin yo i u bun kren la kalong hing dor bar thawan banong arnos lainos saunos sanos dalam makajing nang jing start ka ba mau la yo unang ban kren parang